Ai kublai fi we pui baro ane ka por menta ka tenge jung Jesus Christ banganget kane ka kubor ane ka singiru kan ai jing sha yangi ya ka ba na pule ne ka ktien ngai I ba ka don sha ka jing sngo bang ka jing sngo thiang ha ba ni sngo tho e ne ka ktien ka joblai mo ngai ne ka ktien ka joblai ne ka por ka mentaru kan dalong ka jingker kui fi we pui baro ya ka ba ha fi sngo ya ka fin yo e ka jing sha na ka ken para mga puli nga sngo bang do kata bang yu igi batmai da puli ga ju iska juro ni I be ya ga batmai bat ya ga ba yai thamai tadi ta ga ni ka por men ta nga kwa ban kren da ga ba nga shim na ga ni ga gospel jong Matthias klong ga ba khatn riu ga ni ga khot ga ba arpuai ter ga ba ongom ni na do kata Jesus la sedang men pni ha gisenran ju ba ga dei u ban lek no shi Jerusalem ba ban sha ru shibun ya ki na gitemen basan bat gi rang ba ling do ba na gi nong tho di bat bagan penyap ru ya u bat baon penmi pat ya uru haga balai ga sngi ngakwa ban pin sngu thu bhai ga ni ga khot ga arfu ari ga bangan puli menta habo Petros ula shim kerpang ya u ula sedang ban sneng ya u uda ong tu isnail di ku try kata kanam long ya me habo la phai te ula ong ho Petros khilet shadien meu saitan me long mau jintut yanga naba mem nyau yi jong blai Henry ki jongki breu. Habanga puli gani ka dekat ngai I ya gani ka jinya kren leni kata ka jingjia hapdeng u Jisu bat u Petros. Anda haba u Jisu ula deb ya tho lupa ya ka ban sajaya u ya ka ba un salet Jerusalem bat ya ka ba on sakam yu hangta ba onda hangta on sa pensitom ya u bat hangta ba un sa IT no ela jong ka jingem haga ding pna ba u de ya tho ru haga balai ka sngi un sami pat u Petros ula shim kerpang yau Jisu bat habula shim kerpang gamu ula tan kerpang yu syaba jar bat hangta ula sneng yau Jisu bat da uda ong kata kanam long yame wong tu isn ai yaladi ko try kata kanam long yame bali ba u Petros ukren kumni yau Jisu kadau kalong ba u Petros u it palat yau Jisu Uit palat yu Jisu, bat habau Jisu ukren yini gikintin. Usngo ba kata kanum ja, da leilero unam ailat bakan urlong nane bakan ja yau Jisu. Habau Jisu ukren tegeu da sngo sen ayu Jisu. Nga sngo ba kada anot jang uru kapat kapedang bat usngo si habau ya sngo kum kata ka kubor ya ka bau ni u Jisu ya ka bau bot ya ka bau it. Bau salet Jerusalem bat hang taon sa kem yu bat ba an sa penshitam yu. Bat ya ka ba uniyap hagading pna bat ba un mi ipat nga sngo ka khubor hagane ka por ka bamenta u Petros habu yo sngo ni ge nga sngo bu yo sngo tang shiteng ye ka khubor u khlem yo sngo lut u khlem yo shampang lut ya ka ka ba utrai ukren tading ta u da sneng ya u Jisu wong to isn ay ri ko try kata kanom long me kata kanom jaya me Bali ongkom ta ko maong ipim nen kong mentan na marbo u it polat yu Jisu. Kwa aban yu ilene kwa aba u Jisu haban ya hagata galinti ya ka ba un sha ya gite ki. Na sngo ba u sngo it yu try but u klem snap haru ya ka bo try ong na marba u Jisu u klem ong ba un lech Jerusalem but ban kem yu ban pinstam yu but ya ka ba un yap but kumta uklet no nganget ya gani ka pat ka bakhat do ya ka bau Jisu ang ngan sami pat aga singi ka balai uklem yo snow bha ya ka benta usyo snow bi hado da yap namar uklem sngap ha kani ka jingsi sha babun ki bri habaki sngap ka tien ka jongle kim jio snow lut ki snow bi tang steng kim yo ban batlut ya ka meaning jong ka tien ka jongle tading ta haba ngiyo ya ka khubor ka batang shiteng lening sngu thu tang shiteng ya ka tin ka jonglei ngila ban yo ru ya ka khubor ka bamdei tading ta u Petros u klam snap ha u klet no ban yo sngo lene ka skor jong ka klam snap ya ka ka bu try u kren kot u pun kot ta ka bu ong an mi pat ha ka sngi ka balai u Petros imat u klam yo sngo ya ka ne ka bentau shu sngo bi ta ka benta ka jing sha sho ka jing sha dat ka jing sha kem ka jing sha pen le ran ye ka ge baro henry bat ya ka ta ka ba un sayap henry u klam yo sngo ya ka ta ka khubor ba un sami pat but ing ta kwa ban ha ka ne ka por ladangi ngi snap ya ka tin ka jongle a bengin sngo tho lut ya baro ka tin ka jongle mdei bon shu sngo tho tang khndiat
Lani bangin syukut ban poino haka conclusion yaga ba kum kata. Utrai unam kwa de leleru. Namar ba kan mau ni kawai ba usoitan kan mau ni kawai ba kwa em ba ki breu kin yo sngow yaga ktien tam ba kim dei ban yo sngow kin yo sngow tang shiteng ba tang shiliang lani tang shipawa kim dei ban yo sngow tading ta habo Petros usneng yo Jisu. U Jisu udah seneng kelayu Petros ong kilet nok me shadien me usoitan udah ong melong mau jintut me sngow tang iki ek jong brio re mem ken iki jong blay kabamut mi sngow tang shiteng balada ka dei tang shiteng kam dei no blay pi kan mau gani kawai ba usoitan na do ningkong kwa ba u Jisu un kiu shagading phna Nado menengkong usoitan kwa bo Jisu unyap hagading pna. But utip yagane gawai ba lada uyap on sami ipat usoitan utip yagata. Tading ta nado shwabo Jisu sedang yagajing syakri gajung u. Shwabon sedang hadien balapan baptis udah Yohanes kum ta layalami u syarik law saupos ngi saupomit hang ta lapen shoy yau Jisu da usoitan. Apen shoy ka benengkong ka baar bat kabalay ka jing pen shoy ka balay ka long bo soitan mo ong yu Jisu memnum day baniap what let chene ka lenti jong ka jingyap ngan ai hame yang ne ka way ngatip me kwa ai ka perthai ngatip me kwa ben pen mi ka perthai henry ngan ai me da ka basok bagata ka long shumani nga ngan ai yang ne ka perthai bro ka way mani dem yang ngan ai da ka basok ngan ai me memnum kamru ben let chika ding phana ban sha ka jinjan jar ban sha ya kata ke jingkordet shu mani yang bat ngan ai hame ya ke perthai borokoi pi dalada snap ya kata shu ibau bau saitanu yu Jisu but habau Petros ru uya snow kalong kumcu tik habau Petros uya snow ya kata ka jingbatai ke jong Jisu ke jing ya tholo pa ke jong u snow yu Jisu but habau snow ong usneng yu Jisu ong to isnei le ko try kata ka nomlong ya me u Petros ro kwa ba u Jisu unyap kadega jo ka attitude ne kadega jo ka jingkwa ba usoitan na do nang kom kwa ba u Jisu unyap ba deheng ta ba Petros ukrani ki jo ki kintin ba Jisu kata ka nomlong kata ka nom jaya me ba deheng ta am ba u Jisu udah seneng kala yau Petros udah ongom no kilet me shadien me usoitan melong mau jentut yanga usoitan udai bi umau jentut ubakwa ben pentut ya ke divine plan ke jong blay ne ta ka plan ba kenja blay ba kata ka long ba Jisu unwan sing ne ke perthai but ya ka ba ka mission ke jong u ka long ya ka ba un yap ha ga ding phna but u ha ban yap ban sius pa ya ka ram ya ka pop jong u ben riu baro kata ka mission ke jong u Jisu baru soitan kwa bau Jisu un pendap ya taga mission utrwa daga besuk upenon kamro wat yu Petros ya ka bau Petros ukang yu Jisu ya ka bau un lech shagading pana kilet me shadien chonga me soitan melong mau jentut yanga na ba mem nyau yek eki ki jong blay henry yek eki ki jong ki breu nga sngo hang ni bau Petros uya sngo tang shiteng ya kataka jingkren but u eat yu Jisu ru mde da jing eat do men sima khot u eat yu Jisu da kata ka bakin jado u shu eat ya ukum tu jat namar ba u ya don lang jat namar ba u ya yat lang bodu try tading tam u eat yu Jisu da kata ka jing eat ka bakin jado ngasngo kam dei ya kata ka jing eat ka agape love lene ta ka jing eat ka bakin jamin sim but kan ma u ne ka way wanam yu sngoy ka khubor ka jong blay tang shiteng da puli bhai ka ktien ka jong blay da sngow tho bhai ka ktien ka jong blay bara ba ki shakri ka jong blay ki kren ai ba fin snap lot ya ka khubor wa ju snap tang shiteng shiliang wa ju snap tang khndiat re snap na basdang hado bakut namar yo ba philong kumbalong u Petros yo phi miss ya ka pat ka badon kampalat bagata ka pat ka long bo Jisu angan sami pat lani ha ki jingkren ki ba shakri u blay ki kren wanam sngap tang khndiat nani tang shakmat sngap lut ya ka ka badon knang ba pinyo lut ya ka khubor baro ya ka bo blay kwa ban kren ya fi bangada nget shisha la fi sngolut pinyo ya ka ta ka jing it ka ba kenja blay pin sham shisha yu troai ba pin it yu Jisu daga donut daga mensim daga jingmut daga bor baro
u Petros u klem iet kum tayu trai. Tading ta fini bo anda habo Jisu. Lakem yu pi bo Petros u len yu Jisu. Uang anam sya u klem iet yu trai daga donot baro daga taga agape love. Daga taga jingiet ka ba IT no. Namaru shu iet yu tang hakata ka bakin jado tang haka bakin jabriu shu iet paralok lese. Uklem iet yu try daga donut daga mensim daga jingmut ba daga borbaro. Pe yongir ngilong kumta na yung iet yu try tang namarba o ngilalong kristane tang bangi ladai kita ki bakam nyeldi ki sengi shu iet ban lech ki jeseng shu iet ban le amta ban shakri blay ne ban kit kam ga jong blay. Yo bangim iet si shati yu try. Yo bangim iet si sha ban puli ya gaktien ga jong blay ban ngam jilio gaktien ga jong blay lani ban ko ngulut ya gaktien ga jong blay. Yo bangim iet si sha yu try ha bangin pulut por ban ya wai ban kren yu try ban ya selok ba yo baga shudai tang hasla yo baga dai tang nata ka bashupa halor yo ba kalong kumta kumba kalong u Petros dai nda kwa ba no fi ni sngi ba menta wanum snap tang shiteng ya kubor snap lut ya kubor baga kwa ba no fi ni sngi ya ga ba fin iet yo Jisu mdai da kata ka bashu iet kumba iet u Petros Henry bafin iet utrai daga donut daga mensim daga jimut daga borboro hadien bau Jisu lami ipat de yang tahu ya kenduk biang yu Petros udah keli sisa ya mi iet yang nomar kata ke jingiet ke jengu ke bau peni menshua ke daga jingiet tangga jingiet ke bah ken jadok len daga jingiet ke bah shuiet tang yu brio mde bu iet yu blai kadai betangga jingiet perlok na jingiet ke belah shuiet tu gomto hadien bau Jisu lami ipat udah keli salai sin yu Petros. Mi iet sisa yang Petros mi iet yang Petros mi iet yang badeng ta kwa badang ifi ni kesengi. Bau Petros sabula ya sengau ya kata ke jingkeli. Baro lai sin. Ngapet ya kaduru Petros hang ni ngai i. Bau muong da ke jingkemen. Hanrai uong da ke jing sengau kia. Uong ru da kata kamensim ke basengau rem ru. Namar bola dap shet kalayu try. But menta urai kut. On try ngan iet ya meh. Tau Jisu keli ong ni. Kumta habala ya bam just step u Jisu ong hau Simon Petros. Ko Simon u kono Jona me kham iet mame yanga ban yakini. U yathu hau hoot ku try. Me tip banga iet ya meh. U yathu hau tubsa iki kon lang berat jonga. Ulong pat ha ka ba arsin ko Simon kono Jona mi iet yanga u yathu hu hoot ko try me tip banga iet yame u yathu hu to up iki lang brat jonga ulong ha ka balai sin ko Simon kono Jona me iet yanga u Petros ula snowsi naba ula kali ha ka balai sin ya u mi iet yanga ula yathu hu ko try me tip yagi ek baro me tip banga iet yame u Jisu u yathu u tu besai kilang berat jonga laisien u Jisu udah keli ya u Simon Petros baro laisien u ong nga iet ya metrai ba metip ya ki ek baro try metip ba nga iet ya me parang ni kam dai su ka jing iet ke parlok henry kalawan daga jing iet da umensi ba khoi la tekno yar buk ha u Petros haga sni Pentecost yomen simba koi bala tekno yar buk ya daga jing iet haga donut ke jangu ya ka ba ula yo pediang shisha ya ka bor bat ula itu pura ya Jisu Kristus mdai shu tang tau Jisu baken jado andai tau Jisu baken jablay bat hang tau snotho baru ong metep ik baro nga iet ya me bat haba iet wong syarai kilang berat jonga besai kilang berat jonga bagata gadai ka kamram jang wei po wei uba iet yau Jisu tading ta kwa abang fi ni kesengi ka bamenta ni hap check yeladi ni hap pet yeladi sa hisien ka kwa abang pinkot ina ka kubor wat sngap ka kubor tang shiteng wat sngoto tang shiteng ka ktin jang blai wat wanom iet ru you try daga jing iet you shu iet you namar ba fidana ka niam ka rukom kam dai kumta fiaban iet you kumba iet u Petros u balakla ka bamot bangangai ladang empat kala ka bumut ladang empat mat sisha ya kata haga jim ke jungi nginam lawan sngoto mga duai gani ka por ba pinyo amat ya ta jing it ke jong try ba pinyo amat sisha ken ya kata ya ka ba
pinda syam shisha dala di bagane ke jing it ke jong try kan per kalai ke jim ke jong phi bagane jing it ke jong try shisha kan thau thma ya phi ya ka ba phila ban sngo tho nen kong ke jing it ke jong bat ya ka ba phila ban it u ken da ka don da ka man sim da ka jing mot bat da ka bor bor ak ban duai na ka man ta jong phi kan ke por man ta tu ni duai try ai ngo ema ina ka khubor ma ai kan ke sngi go try ya ka ba melapen snow hap deng jongi ba try shisha ai ba ki khon jame ai ba mangi baro lang nginda sha skor ba ya ka ktien ke jong me namar ki lang brot jonga ki snap ya gaktin ba gaktin ke jomag on proverb saw ga khat ba arpo ko khon jonga to shashkor gaktin jonga to pendam mi ki skor ge jing ong jonga ka deyengi ko triban shashkor ya gaktin ke jome ban pendam ba ki skor ha gaktin ke jome triban snap ha ban yo snow ba ban snow to ba gaktin ke jome namar try ha bangi yo snow ba ya gaktin ke jome try si shangi tip rukum ta bangin eat eme ko try ker khuni ki khon ke jamena do man dagas ngi kin snow tho yakatien kin eat tho eme ko try bal bakin nang la ban eat eme rukum ta daga donut daga man sim daga jingmut ba daga bor baro ngadwai nga ker khu yafi ba fi eat pitang you try ba tangi u fi tho ya u ba tang ya u bal fin ai tilot yala diru tang na kam ta jong u ken nam ta ka buram ga junga dwai nga ker khu yafi hagane ka sngi hagar tengu jisu nam panem amen but amen Utrai nang kerkui fi ngangai fi odiang jing kerkui lambang ni ka kubor ka balengkot hagan ni ka step utrai ka jing sok lon kat bat fi kublai shibon ngin champion la shai ka sngi blame ta ka buram ju amen amen